Hapdeng ke jingpen kre jengki kertong yak election Shakhat Hills Autonomous District Council KHDC bat Janta Hills Autonomous District Council JHDC kabanlong hakar poitrek romphang arjar% kibabun kilami Shakmat ban pensngo balai ki yakun yak election hakini ki artili ki council ka election kalong nakabenta arpukundai tili ki constituency bat kumma kalong hadu menta ki sengsan perthai nadu ka NPP ka UDP ka HSPDP ka Kongres kalanang penbena yaki kerteng bat day ka VPP ka bala apat ban penbena yak thup kerteng ka bapura na ki sengsan perthai ki donru ki bami Shakmat ban yakun kum ki kertong simet na ki arpukundai tili ki constituency kata ka KHDC bat JHDC jan baro ki MDC ki bamenta ki dang penbena ban yakun yak election na ki constituency ki balami khmat light no katu kat ni kum ka sorong kham bo MDC bamenta ba penya singsiem balarai ban yakun pat no nakawei ka constituency hak election ka ba house nam arja ka khandai ba sharem no hau ba penya de ba Chris Karsati bat unirong ba hakani kanti ularai ban yakun biang yak election kumta ban sngothu ka ei ka penlong yu ban yakun biang ngilala ban yo sngo na ka jingyo ban yakren kata hadien katu ka nisngi bodang sudap ban lum ban lang yakin nong kersan hak snong ding poso hoi house nam ba arajar kat khandai ngalai khun ki election akhlam poi se ka thong hanre kasin ke baar bom tapat ngakwa ban khun biang ikan election namar ngadon kecing angnut ya kaban trei nak benta ki peba chungo constituency bat kunju nak benta kari bat kacaj bendri wi chungi bangin trei hok ila kakam rada ki peba ki benset hanga lane ki ayenga ya kata kalat banglong kumu MDC chungki hoi kedai kata ka wei ka ba nakaliang jongaru ngasung skam namar ha kapor house nem archer kat khandai ngawan ha kadan ka baar te kecing bomdon shu jong MDC ngasoba kanang aiman sim shu yenga bat kumchu kinong kersyan ru ki ba kersyan yo MDC ru ki babun ki phai khmat changa tinga don kecing kermen da kecing bomdon shu MDC ru ba inang le ba bat le sengila ban poisa ka thong ru ya kata bangan ong bai ba nganla ban ai ka ba khampalat ru ngamnut ringin yetre kat bala ala kabor na kabenta chung pai ba bat chung ka constituency hi bro ko wei haba kali bahaka election baladap ulai khun nak UDP balai pat hakani ka kanti ujiet kumu kertong simet ubakres ulapen sngo ba kane ka dei ka rai pai ba hoi ya kitu kisnem ki bangai khun ya ki election ngai khun nak seng UDP handai kani kasin ber ka ba menta ngasim ya karai ban ngale kumu independent candidate kadai halor ka jingya ki chunga serum shaneng habang atuat jingmot nakinong korsyan ki chunga mat nagi pajba hi chungka constituency ke ai ke baki pajba kasur jungki ngasngo baki kwa yang abangan yang kum independent candidate te ngatharai kanom don hi kanu kanu ka jing odang yele kum independent ru namar ba kasyong hi pajba ya kata ngimpat ya keren namar cingsya ka don hi ke jing penbej te nakaliang ka junga ngila ya persyang hi banyak keren hanrai ngalong hi yam takasin ngan yakun naka independent namar ba ngasngo ba pajba hi mata kwa nga bangan ikun na ka parti handai kam don ni bangan ong halor ka parti handai ka ditang katahi ka bangas ngap ikasur pajba hoi na ka parti kila don ki bawat ruwa nga ya tiket mo lasi nagareng seng kongres ru kila don ki bawan truwa tiket nga handai kum bangal ong mane katahi ka wei ka ba hajing ya leti ki junga pat ngasem ba ki babun hi kim ong nga ban ikun na kongres lani na ka UDP handai ki ong ba bangan itung yakun kum independent candidate haba kali hatu ka jingdon jong ka VPP ka badon ru yo ameli kan kta ne nakaliang ba kres ulong ba umdu jingkermen ban yo jingjob namar ka don ka jingkala hakur kom perkhat upai ba namar ha ki election hi ka sa don ka jingkala mo nakapor sa kapor namar ki ni kisngi i bagi pat ba ki long ki bastan khamtam ha ni ka constituency ki jungi ni i ba ki pat ba kim jujiet nakaju ka parti bunsin ki sait pinifer MLA bat MDC te ngatharai kini ka jingbe jungkul pra ru kanum kta hakani ki election ka ba menta haga jing sungthu ka junga te nakaliang ka jungi hi napo ka sorongkham constituency ya kini ki sinong ki bala sim no bal wanra sinong thmai ngaso ba kanang khambiang shu namar ki babun hi ki thain mo ki dei sinong kondong tele se kini ka kita kapsor ke bagi ongkum kanora bat kala palang kani kala hap no snong thmai te thrai kandon ga jingmen toy penban
yengi ki bana seni katan kajing ya peri kalong ba bun sin mo nama rapo sorong kam kadang dei ka nung kondong mo ngidang hap ki rural areas mata kadau kadon hi kajing ya per ading compare bat kini ki kapsor hakawai kalyang ya kajingkili ki balabu halo karoi kapar bat la udang ine em ba kadon kam banwanra shushu ya ki an haki HDC uba Chris ulong kini baro ar kinyai harengkat rai hapadeng kijing e kiba kari ke yakendu dang don kam ban penbha shushu ya ki an kabah khmat pami te hakabay day mo bar konsorsi jungi namar ki dambun ki jingduna ki babun ki benta te kabah kongsan katahi koroi kapar kat bangla mo manwanra seksyon tanjungi namar hainong kondong i baki dambun ki jingduna te kumta nasmo ba kani kawai ru karong kamat ka bangi don kambha bangin ya pele jingmot bargum juru na kabenta kari bar kacaj benriu ke jungi ru don kam panyo ya ki an ki baklan banyada ya kacaj benriu ke jungi amar le se ki don ki an ki bala don lopa andre kim da trekam ha tele se kum ya kita ru ladangi poi akabor ngila ban pej bhamo ban pentrekam ya kini ki an bala da ka don kam yengi bangin ra thamai kinu ki an ha be dei bat ka bha kamiat jungari caj benriu barit pai ki jungi ngi don kam hipat bande kita ru Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya